Phi duai man la kasi phi let sha kamas bakhoi bat sha ki jing ya seng bat phi pulero ya ka Bible man kasni Henry balai pan phim juyo I ya ki jing kerku jong uplay ha ka jing im jong phi balai phi I ba ka jing im kadang jenjar shushu ban bat balai phim juyo jubab ya ki jing duai jong phi minta nganya thu ya phi ka wei ka jing shisha ka babun kem kwa ban yo ngau ba ngap ba la da pi kwa ya ka jing kerku jong ublay don ka wei na ka jing le jong phi ka ba phi dei ban kyar no minta hi ka ba khang ya ka jing kerku jong ublay bat ka ta ka jing long ne ka jing mlien ka de ka jing art tien phi duai da ki shin tur jong phi kat ba ka do nuot jong phi pan phi dap da ka jing art tien phi ong ba phi shania ha ublay Henry hapo jong phi pan phi kali pan ban ba shisha ublay unle ne em ka jing art tien ka penwet bat ka khang ya ka jing kerku ublay ukwa ba phin ngets kham om tang da ki tien ki jong phi Henry da ka do nuot ba ro ha ka Bible nge I ya ki Israel ba kumno ublay ula pelat ya ki na kari Egypt na ka jing sha te amraw ula phia ya ka duriaw arliang bat ubsa bat ai bamru ya ki da ka mana na beneng Henry wat la ka taro kidang uat kidang kenno bat kidang artien bat namar kata kisa aslam hari genja hatu maphiru phikwa shisha ban sa aslam hari genja kumbalong kita kikpa temmen jong phi ne pikwa banrong syakata gari jong ga jingker khu wat chu artatien wat la dapi hab bandang yai ap bat wat khnyum tani thnum haba phi ya kendu jing e kajubab jong ublay kanwan hakapor babyang lada phi nge bat shania hau haba phi uwan man gasngi phi thnum bat phi artatien phi khang hi no dala dia ya ka jingker ku ublay ha ka jing im jong phi kan mau ka ni ka wei ba ka jing nge ka ple ya ka jingker ku bat ka jing artatien pan ka khang ya ka bat haba phi ong ba wat la phim tem phim yo I ya ka len ti Henry phin nge phin shania ben ha ublay bat la da ka long ka ba jenjar Henry phin shania da ka jingen hang taken ba ka beneng kan sa ple bat phin sa sedang ban yo I ya ka jingker khu the weng no ya ka jing artatien na ka do no jong phi bat pendu no ya ka ben siem ka bom shania bat ka ba uan bat thnum wat la ka long ka ba e bane kumta bat to ong da ka do nuot ba shisha ko blay ken ran ngan nge bat ngan shania tang hami nadu minta nang ni shakmat bat baro shilenter ka jing im jonga namar lada phinget phin sa yo I krampam ya ka buram jong ublay to shania to yai ap bat to yai nge ka jingker khu karajan lada kane ka message ka ai jingker men bat ka kta bat ka kerkhu ya phi sobha sherlem shaki weidi knang ba makiru kin yo ma lam ya ka jingker khu jong ublay ha ka jing im jong ki to ublay un kerkhu ya phi ba ro